bor ïa nga. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la leit jngoh ïa ka Civil Hospital ha Tura hynnin ka sngi ban jurip ïa ki kam maramot jong ka hospital bad ruh ïa ki tiar ai jingsumar. Ha kane ka jingleit jurip u la ai ïaphylliew jingmut halor ki kam maramot bad ki nongpynïaid jong kane ka hospital. Kumba la ïakren ha ka jingïalang kaba la dep halor ka jingdonkam kyrkieh ban maramot bad pynbiang ïa ki tiar ai jingsumar kiba thymmai. U Myntri Rangbah ka jylla u la shim ruh ïa ki lad ban ïakynduh ïa ki nongpang kiba dang shu dep shah puid ha ka cath lab kaba dang shu dep buh thymmai. U la ai khublei ruh ïa ki nongpynïaid bad ïa ki kynhun doktor kiba la don kti ha ka jingpuid bad sumar ïa kiba pang klong snam. The benefit of this cath lab here, I'm happy, and this is part of the renovation and the upgradation of the civil hospitals that we have undertaken in different parts of the state, and work is going on in full swing here in Civil Hospital Tura, at the same time in Civil Hospital in Jowai, and like that we will keep taking up the work in different parts of the state. U return